Kijing tip bagi khobor ki baman la kesni na khwasi ka channel sing bahal subscribe na banta. Menteri Kesorkar MDA tu badai ru unoi lam ka National People Party NPP rakam sangma ulong ba ka parti thamai ka Voice of People Party VPP kadang ha panyo jing hika chwa bakin yadur pat ke NPP ka bala kham yaw ha ke election MP syak lok sabha ka banlong la shem snem amdai bandon uput ya kano keseng san pathai amdai bandon ka jing pher jai mriu ki seng san pathai nei kinong elam ki dai ban priang dabarok ki jai mriu bat kanong rim jong ka jing eteli hapreng bun jai ki jai mriu ka dai ban yang laong urakam sangma abakar watnya ya keseng Voice of People Party VPP urakam sangma ulong ba ki seng san pathai kim dai ban ro yaw lain ke jing pher bat halor ka nei kanong rim ka Voice of People Party VPP ka dai ban yo jing ka shwa kanang bagi pat ba kin sneu thu bat priang ya ka Voice of People Party ulong ba ke VPP kan amdon jing ma ai ya ka National People Party NPP wal ada ka po sneu ban job na chelong ha ka election MP hanrai kadai ke jing po sneu ka baja rangai ba laong urakam sangma